Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka cybercrime ni ka kamrunar kor internet ka dei ka bajur baha kini kisni nama ka jingsha pengap lai phaujan ka rekhot jong ka National Commission for Women NCW ka kong Delina khongdup kalamaham bat sneng ya kilong kmi ki kenthei bakim dei ban biej bat ngap ha ki jingrem balai phaujaj ha ki rensan social media haba kren bat haba ladan ha ka jingya kendu ya kilong kmi ka melim blog hakani ka simbalang kata ka shitarik jong risau aja apusan ka kong Delina kala ong baka cybercrime ni ka kamrunar leng baka internet kala jur bha bat man ka sni daki hajar ki yop priang ya ka jing ujor ba sha thok sha pengom bon ki Khasi ki ju snow it bat sha pengom bha ya ki phareng ha social media ki ba persyang ban thok ban riam hynrei tipat bautau phareng udai pynban ubasa ha Bihar ka kong Delina kala ong baki runar ki lale bon jaj ban pengop ya ki Bri U social media ban yop pisa bat ki Bri U ha ka jing sha pen bi ki do e yala ka pisa katkum ka jing ong ka dukhat ka National Commission for Women ka atiar ban yada na ka jing sha thok ni na ki kamrunar ka social media ka dei ban yada daladi yala dehi namar ba wat ki pulit ru ki shem jing e ban thwet ya ki Bri U ki bale i ki kam thok